Good morning viewers. Ai ku blai evi kerteng ka bathiang tam jung Jesus Christ nong penim mentaka de ka sngi Sunday kadai ka sngi ka ba khadu yang bang sa ni ha Faridabad ngan mi no shibet tidang step blai la ai ka jing ai bang kidang step bat hadin bang ala da fresh up la da sum la so comment bat mentaka de ka por sun lala khatra minute ti ai ka burang bujing ro shublai ka jingkran mentaka long kabangan ai fika sngap ha kalong ka badan kam ha bat kadai ka balong praktikal ya ka banga sa ang ni ha Faridabad kat banga dang dan ni bat haba fi sngap ya kan ngan ong fi fin sayo sya haba fi fin sayo sya ya ka ka jing mentoy bat ka ba fila ban pendan kam praktikal tika ka banga ong fi ka jingkran jonga kan singi kalong badan kam ban tenju ya ka jingat jungi baka jing tenju ya ka jingat jungi kanang pen kraw syu kelam ka jing tenju ya ka jingat ngan ong fi finum san ka jingat tengok ong fi kan ni kalong praktikal bat ngan keren ka ka ba ublei yang hakat bangadang dan hang ni ha Faridabad ngan ong fi kum bangala itu ifi ngong ngalawan adu sandi ketika we sandi tebta dan kumbas teyok tam bat ngan ong fi hakasi ban kong fly i bang penmi itu video dang step mandi untuk ngapoi dalam miet nrai men step malayo penmi ka we ka video nrai dadap nang tungan itu parlok kai ka jing tenju nga kalong ba kidan lightly ki ai nganong fi jing tenju kilong bang apoi sini namar ka sun benang ka per ka bam ka per ka sat nganong fi ka kham ti ai ka jing bam ka babha babun ki jing bam nrai kidan ki jing bam ki bangal akham kumbam plumari ki akham long sat nganong fi ti kala tre ka kpo janga para ka de ka kpo janga nong fi susu hi kala tari ka dysentery nga kala jan ha thau suat untuk ngala alet bun sin ti ngan ong fi kala telat skamat ti om tang kata men miet ngan wan ngan ong fi patang hakasngi mandi hi men miet habang ngalet bantia anong fi habang thang yu tu mosquito repellent no tu liquidator anong fi thang skan perjong sini ulong immune tu humyap skan perjong thang baro simiet ngan ong fi humyap skan perjong tejayu dat skan perjong miet tengah kami tiak baro simiet ngan ong fi kasngi tu sedi ngan ong fi ngilong kelas ni ngan ong fi ngidan ke training sini nadu kandai sitang hadu hendriu beji jan miet ngan ong fi intensive training hot ki pelat bangin di sya bangin bamja ya ai bah bam ai ngan ong fi nalor kala tre ka suat ka tre saka jingking kli mami otia ka tre saka jing telat kamat ba ka tre sakta banghap sang kelas ngamla bantap di ngan ong fi kala along ka jing tenju ya ka jingat janga ong fi kala along ka jing tenju ya ka jingat janga bat tentang ke kiwan segi mensim baman du ki bala pan ban pasiaw nga ba ublei jong me ublei jong me u la i me ne singi dengan itu ifi kap ngan bam kom long tang subam ka taka po kala lat ban markas kidan kijing bam ki bang nga ham design ha o ini kong bam ka bam ham pet ba no fi mo sing ben kong ti kani ngan ong fi kala ne adu ars ngi ngan ong fi armiet ars ngi la long no lai miet namar ba sandir ngawan poi miet al asnat ko video la long lai miet lai sing khlam yo thia ong fi tengalet syaka training ru ngan ong fi hapsyong tu ngam sutu stang ngan ong fi tangka aduna concentration ru nambar bakal atalat kata kamat ong fi andrei haju hapor bat kidan ngan ong fi kidan ki demonic attacks ru ong fi kat bangarang syong hakani kamera ngan ong fi hakatu hapor singi baning kong ngala duai ngak man bangalet skinu gi jaka kamera video ban tip ba video ban be gi men sim baman lara fidan hau men sim pin song tu gi jaka ki badan men sim baman ngan ong fi di teng kayet ka khi hi nong fi yang ni kamera jonga ru nong fi atau sini ka sedang khi kayet ani tu fi dan ba penlip saya khalai na sabar nong menta khamja su itan re to ga miet nong fi dan ka jingele dan ba penlip khalai ti na ka ba ga sini ka ba nong fi khampat yo on keli kala miet ti ngathaj banlet tu sa reception ru banlet ong ai athia la thia teng nong fi kata ka jing thia dan nong fi
kalai rum dan tu ngong tu ripelan rum terikam ngasu turut berok simit dat sakaskan perjang nong fi ndai ngai ngu yu belai pat nong fi para banget ba kita kijing tenju bat kita kijing pensyair unu baman kiban sedang ban penlip ya jingat jangan ndai ngalak kendet ben riu nong tu akan mau ngasau tu ba em kijing duai jangan kim long le nai kijing ero su belai bat ngalak kiak tang apa dan kita kijing ero apa dan kijing plot yang kamet ngaki ngasong tu bat ngasu ai ngu yu blay bat ngakan mau ya ketinjong blay ngon fi akan mau yu ketinjong blay blay ulang basyang akan mau ya ka sitiu jakob ngon kalau nong ka baning kong takhat baar hadu basa ko bang kumni sapong tu fnyo ka jing kemen sudah ko para banget jonga apa pihak maki jing tenju babunjat apa pitip ba kata ka ba perang ya ka jinget jong fi ka penlong ya ka jing yai sha andai kan ni ka jing yai sha tu ai kan long tu ai kan yo ya kajing terai bajanai bapin yo long ki bajanai bat ki bateli biang ki bambuna hai ru sak ngayo tak ketinjong blay bat ngapla long fi dan kam hakijing tenju long fi ka ketinjong blay ka de ban long real long fi bahkan ni kapor ka ketinjong blay ka long real wat langa long fi mo ngadan marway ni ngadan bo tu parlok do de tip yo blay te juelap yo bun sim te ngam kwa ru ban no ban paus ki brio ba no ban ut ban ti ndre kata kajing i junga bai ihi kajing talat wa persyang hiu ban wanyara mau la ai tu la pensim dawai pli natina reception la pensim dawai tu antaset tablet no la asyam itu ku introquinol tu dawai nong dawai penhiar dawai suat dai ti ndre ngadi tang tu yu ngam di su tu kunong stu begini di demonic attacks kidi jingele ti ngadong fi hakajing syang amut ban penmi video baro baro ndriu sngi bangadan sini baro ndriu news sngi bangadan sini ndre namar atlat bat ngadong fi ngamla su re apa yang kita ngadong fi ngala syem ni ketinjong ublai mai tu ko belang praktikal bang ngala keren kini akran lut itu fi ong kam krau mo mitra kam krau ta men sim khut badan apo jonga ong banyau tau ba dan ka pertai ngabe di man sai ngadong fi badan kan kamera ong fi nomor abang iya da men sim jong bleng sung thu bat kino ngala yurat ngala te gitu bo jong baman ngadong fi bat nak tu arbaji ngaki hadin ngakasuan hajing perkhat jonga tak por ong leksi dan ba penlip kalai na ba dengan dalet syaka dan ba penlip yo switch nga ngam tip mano penlip na marang mi nga wan sining mi itu ba ngam tip gidan kan markan ni ka de institute ba puli MBA bat ka PGDM ru puli nge ti ngam trai bande man le makiru ngam keno ini non re ki dei ki jingele ti ndre ba ngala penmi no kalat bantar ngam yo tiak no fi kadan ka jing plat sya fistu sejaka ba shit lai sabat tarika mo ini gi pangkpo lai te ka bam rum tangal bam rum stang shit ring anong fi hakta ka miet na do ayu nga khun ba na keren ba ka jingat kum bangayalap ya fi anong bingi di ban keren ka jingat sedang ban praktis bet itu bangaju praktis am ai lat kita gi men sim bam nga duai wa ka ju por bat ngasyong nga super kulim ba anong fi ong try nga pediang ne nganget bangala yo ya ngala itu sya grup ngi dan ka grup WhatsApp grup ki bakhan ba ban duai kila ya dua yang nong fi ngaingu ublay para banget sibun kila ya dua yang atau grup WhatsApp grup mengidan kila ya dua yang lai thu ngai thu hadin arsi tani kong ngam kwa bani thu ki ngakwa ban yang scam bet ka jingat ndrei agasi ka ba hadin ka singa ba ngas thu mlong su nga phone checking pha duai idan siwei para banget ilong kami ngai thu fi nga phone i so tanat nong fi bangi penlong sunran ka por mengidan kam nga phone mensuai set phone yang ban penduai ndrei atau singa phone i la dua yang nong ngong para mo nga telat nak keren ba telat so bat la penduai la pendumak tim simbaman la duai ka jingkia no fi pakaju kapor ngar nga pediang bat ngong ka jingat pediang ka jing penkia ba ka ang tu ka grup tu ngong fi kila ya duai lang para banget bun bat apa yang kata ka jing sistem ngong kawan ka jing klan ka men sim apa yang kata ka jing telat ka kawan men sim klan ngong fi nang ala super kulim nang asu pla ba itu gi tin jong bling on lagi jingjang snam jong yang ada kya nang baman non la ngade ubriu ade ngadan ukris di sula
nga pediang mi try la pen baptis nga net ami try nga apply pop nga ya ini dengan nga aingu eme hakata por nga shu aingu be ublay nga nong fi ngam tre shu ban karan kitang kilawan ki kintin ban kan daut nga nong fi apa dan kijing kiwan tentang di musim paman re proklim nong fi di menta tengah orang fi wat laki dan ni tai kijing thut ko hi bakasat bang re nga la yok ya fi khmat jamar wa tengsan ala yok ya bat kanika step Sunday bangan sami no nong fi sami i menta kasngi kumba pra bajin prashteng bangan mi nang nesh kantang hap syam ya flight na Delhi tinggal akhir menes dang step lai baji la adap duai ngala adap sum sanduna la sum la adap sum berkhat ke ai di ngong ke ai ka ba ngayo nang ni habang awan chani kapan crown man ya jinget kalong ka ngawan chani sha Faridabad no kani ka institute kalong comment sha ki penbiang ngang fi ka sarkar kala siulut ige ngang fi berkhat ka penbiang ka bam ka di ka thia ke di ngai ngu yu blay ngang fi ngai ngu yu blay bau mo kita ki borok ki ni ai ka borong gejing ro shu blay dengan institute ka best palat ngang fi ki ban pulir nga try ka mendai bang advertise ngai shi thu fi ki biang ki facilities ki biang di ngai ngu yu blay ngang akwa ban ai ngu yu blay so ban let nang ni na Faridabad but shushu akwa ban ong ni fi ki tu barang dan ka jing tunjuk kan mau baka jinget kristan ngang fi dai tang ba fi pulir ya kaktin jong blay ni fin hapan dan kam ya pihak bana speak out sabar nang fi rai usutan unumi osngo fi itu gimen simbaman ada fisu puli fisu modor hakakin umi osngo rai kadan kam nang fi ba inda proklim lening inda puli inda hapan ong nang fi jadi ban bunnya nang fi kurstan de bunnya nang fi pingar ma bunnya nang ni tiu fi sngap pio jeng toy nang ba kurstan dei tang ba sngap ude ba puli kaktin jong blay ba duai bat uba bunnya ba keren tapi ngayo ban witness itu ayuh ni tu suji pasak lang ni baywan lang na silong manon sini training mo ti manong fi ngalayo ban witness ngakam ngong wet ngala duai ngala pa jing duai ru ngong ngas ngongu fi ru pi wan ra dawai ma ju por manong fi ngapa ban duai guru pa ngaduai nganget hublai ngang fi ulai i bang yo khia ba selain kong mo uru bapli wan lang sini di asngongu uru ngakwa ban nakanika video ngakwa ban pin jing sngongu if Sujit, if ever you see this video, I want to thank you for helping me on that very night, for giving me medicines. I'm thankful to you. Ngakwa man karani udah English na marung suto ti lada upet yang ni video ti manong fi balingi ong fi baka jingat ong fi ni haban klanya ketin jong blay kadi banong rich kadi banong dapol wong tu ban pendap no fi dah ketin jong blay nama habang idap ketin jong blay habagi wan jing jinju daw men sim khu ni sang ban keren persya jing e ngim pan kraw tu jing pang no fi am sim la pan kraw tu jing pang jing plat na pan kraw yu blay but sngap baling ong fi ban ka shiti skinong ruang mal nang ba phat khat ba shipau ka pen i baka jinglong kristan jong ni de ban keren ya ka e ka badan hado nut ya ka jingat nang fi so pen ka ong no ong henry kumnu ka ong kata ka tin kalong hajan jong mi haka sintur jong mi bat haka do nut jong mi kata kalong kan kata ka tin ka jong ka jingat ya ka bang yalap ka tin jong ka jingat ni ban keren lagi tin jong ka jingat ya ka bang yalap baik wong balada men pla senapat men pla da ka sintur yo jisu ba ulong try to kami long try mami mdai ni men simbaman ki ban bayale nga mdai kan ka jingpang ong man ba men da pla sena da ka sintur yo jisu ba ulong try but men nget ka donut ba blay la pen mi pat yo jisu kris na ki bayap ka to por try jisu nget ba men sim ba khut ba pen mi pat yo jisu kris na ki bayap unai ka jing im ka ni ka met ka bayap jong ang turang nget ka jing mi pat ngada pla pla nga penrem sutan dedap untung dong fi ong ban menget hala ka donut bau blay la pen mi pat uji skes na bayap en pendiam ya mer namar da ka donut kan ubri ungat kan ya ka banyo ya ka hok bat da ka sinturkan ba pla sina ya ka banyo ya ka jing pendiam dong fi kan ni ka keren sipang ka jing pendiam ka kenjaman sim bat ha ka ju por ya kado la fidan ka jingpang ha jingi ay ngong fi di ban keren ka jingat di ban yele persya itu men sim baman wa pedang ka jing plat ngam simla ban halan keren ngong fi
Tika ni ong ifi kalong praktikal gani ka jing hikai kitu gi barang ya kendu ki jing kala banlong ka jing pang jong fi kala bandan ka jing kerdu aka pisah ka tingka kala bandan ka jing ka family problem jong fi ngan ong ifi di banjang ban duai ong fi dan ki para banget ki bai duai pha duai lang ki teng ru dan kam fin pat khat ya ki ndai fin kan tenju ka jing jong fi bat aka ju por kan mau ba fi dei ban ngat ban keran ban phla kan no phla dalam kasih ok try kam krau mami kan ga jingpang jonga try kam krau mami kan ga jing kerdu jonga try kam krau mami kini ki situation jonga keren bajong try ngalayok ya lah refi pang kan ga porong try ngalayok ya ndai manong try pen khia nga em kam long tang try ngala dap yok ya digi jing jam snam jong mi la pen khia nga fitre na man kan ga tang try la pen khia nga digi jing jam snam jong mi la pen khia nga kam krau mi ni jingpang kala ban long ka jingpang kansa kala ban long kanong ka jingpang kanong fi kala ban long fidang dan ka jing kerdu fi belah ta fidan ka jing kerdu ru fi hap kran ka jing net long traji sum kodor mala kat kum ka ketien jong me si sinong koren nong bapra ong mala dok mala wan long masim ka jing long dok na mentangi min yo ban ruspa kato ka kran mo siapang ka pisah ngam ong bangin ruspa bangin penan kam kala ndai fi hap por klim kai nong tra ngan mi na ka jing dok tra ngan net tra ba me bahami traji su ba man ki kam ki jam jangan long ngan yo ban ai nang mentaka ka hima jong me ngalai yo ban ai nang taki badok anum long unong panram ndrei ngan long unong ai ram fi wat fidang dan akan ka por kan ka ram ru akan ka por kat nang kan let's see fidan ka family problem jong fi apa nang ulok bat kalok nong fi apa gi khon nong fi ngau jinjar nong fi keren bet ini ketian nong fi keren dah ka jingat keren fi puli ka ketian ka ba ya dai ba ka tu ka situation ka ba fidan what pat iki surround circumstances what surrounding pinyo ka jingjok mut dor ngatu sin la dang nga syarem nong fi ngam keren nong fi ka tangala syutia bet wat barok steo tu la syutia la syulet syupar satar nong fi hang khampar satar nong para benet dan du men sim khut kam de ka jingla jama pe men ne lai bajir nga ki nga kamen nong fi ada beli ge barok setang men syuap bang breakfast te mentah kadang dang kat no baji apon pet o ka nga paklai po ayungan pet ya baji na som badan hiang san lai pun riu pet san lai pun riu ngala kamen ngala dap ki wi dang sengkor la si on fi ndai bang akan ramo ndai du men sim jong bleng on fi haleluya on fi ro try kan ka jing im kristan ka ba shisha ka jing im jong waktin jong bleng ka ba shisha la fi pendan kam sha la fi lama shisha bu Jesus Christ on fi fin im kum hapren ki jing ru ngal an yok men sim taban ai ai ki wi ka kubot tika jing wan jong asani sha fad dawat u kam sim la long le nei ngala yok training ba ki ai da jing ai jong bleng ai ngu yu bleng ai ngasong itu nang hikai ru bat kum ju ru ngayo ka jing hikai ka ba kenja men sim practical lesson on fi tila da film pat mat ka ni ngong para banget balai film wan no Jesus Christ kala ka bamut no mata singi ka diga singi no mata jong kala ka bamut plai ki pop IT shu renounce ki pop kot jingmut ban i no khat i men sim khot khat yu Jesus Christ bon plai lu ya fi lech ki bri ba duai ru no fi ba penduai fi kinyalam fi shaka jing kala ka bamut no fi ti ngala tharang sya bon wan no slong para banget ti sibet jan miet trai men miet ngala poi his tu pran khandai biji kat ba no ti duai lam na mata jonga nget ba min mi nang ni Faridabad nget sha Old Delhi ngan shimira flight jonga bat ngan wan satu bat ngala sha wat la mata ngan umyo ban ya syong lang ha jing ya sang han rai nget begini si ban nang wan bleu nang panan kam shu ka e ga bo bleu la ai ka buram ka jing ro show bleu ai like share bat subscribe ni video na kamenta ka buram jung tra yero